kamne ka kamram ka jonga ko kamram hi ka di jong ka party hi bukan ai ka copy sha honorable speaker jong ka assembly ban pertip kum ke intimation kabang layo yakan barbali badu speaker kam don ru kata ti ngar sale iru ra ka jong kamram banai ke jikai banai ke jing seneng ye ni ki parlok ki bakam le di beri professor kabangam tip kilong fit banong professor banikai ya ka ya bakin go back to their institution dari university bakin ai ke jikai ya kita ki student ini bakin wan sa field of politics banai jikai pai ba pai ka kom suspending ngat kadang ngomong what is suspension kini di termination pai ba kari khasi janta di bersutu mani di kam arsap kam khauput kawat dies many times before that kadi ka bang mau bahkan nadi ka pol kan keren kan penpau nomor ya ka bangan syayus mga to ko ban use la ban use ne ban syayus pa ya gi pa ba ka jab ban riu na mailan makin use ta daw gi jagi ni bro nomor nga yeng anong rem bayu pa ba hi nginom penokam bakla ya ki nam ta ji man toy jongno temar ta daw sku penpau tan ka wei asau sik thang kam don ge jing burom apreng jongki kimtip karul ka anyman pegar kom address sing arse tu edelbot nongrum jawlum sentio atau kimtip ya destination jonga atau gamde elected representative jog pai ba kane gamde baki nyoben nga gamde baki undermine nga kade baki undermine ni electorate ki budget nga ti nga syukuran takata ban asale ro kakap dari kapor ban hi ban ai ka jikai ya kini ki ban kam ka jikai adu mata ngara di PPP non bala ban khang non bala ban nga bang amde subupi non bala ro ban nga ba kin mana ai ban keren ngangan keren kan ke bangadi ban keren mala khala loy laim lai loy kan diga democratic country democratic nation democratic state ngila ban keren lai loy ngim nong kam ban khang mon uru ti ka constitution ada ka khang constitution jo party jongno ngam salia ngam kuslai kata ndai ngan keren ka jing lai loy namba constitution jo India ka freedom of speech and expression jadi ka polan saka keren khamba